Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. शिल्पी पासा कला लोकगीत Kublai phi baro gini gilong ki khubor bamta kasni. Kaburam bat ka jing iet ya ka culture la jong kala pelong ya ka jingpen kaburam ya ikong silbi pasa ibala yo pdiang ya ka kusnam Padma Shri Award Arhajar Arpusau. Habasya pen kaburam ka kong silbi ka long ka kong san na kaliang ka kong silbi kala pen pau ya ka jing sngo buram ya ki bala ibet ban ai buram ya ka ha ka ni kasni. Na kaliang u Antor bayo benyakran berurang ba asnong karet samtia uba M kharkrang open pau ke jing sngo sarong ya kasnong namar ka khusnam Padma Shri jom ikong silbi pasa bala ai ka president jom kari ka Draupadi Murmu hanong ba Delhi dangshan. Kum kasnong ka sngo dap ram bat kadai ka buram ya ka jai binriu hinyotrem namar ka culture hakaktien penne ya ka riti dustur memberim to mentangin sngam ya ka शिल्पी jinyakran पासा bat utai कला urang ba asnong. लोकगीत Nekong ya klamda len dai tang nam ta snong jungi jaga jat beriu kasi hi jungi borok kwe hi katiga ni so sarong hadu kata ta marsin i to ko kubon fa ngi la i ko kubon la kam stem bon kila nominate i pada kan ni le bingi dai i bu president nong pun kup ta ka buram hi ka president and marsin i to hi tingi dan ki nong kit kam snong hang ni bat ngi ong ba kolong ke ba so sarong ga snong ga jungi brok away but ka kham tam ba so sarong nam ta ga jungi kolong ba ki kam ki bagi le kolong ban propagate la ni ban pen bena ya ki i ba di tera jong ga jat bri ga jungi ta kata ka i ba kham tam ka ba ngi so sarong nam ta jungi bam dei ga ta ke bagi le ke ba phlak ban bar de ki ba kumnum propagate ya ka culture but ya kaput ketem ga jingruai ga jungi yu kun kasi khara and but ngala ngam su kwa ban pen pau ni ru ya ga jing sorit ga jungi ka ba marsanwan phane po delhi ngadang don ne po kamera po office junga but ki don ki beri bon don kamenga maka tu si ki ong ti khna nga ki ong sar ki ong don beri bon habar ong khot ni matwan the point up office iwan man di council bi pasa tengah kendit ngong beli piwan hang ni ngala di benwan manga hin jupi jong pi jong nga kum ga nong song snong no so dei bang adi ben kendu irang ba snong adi manga yo ni ka wot kini ka pen pau ka humanity ba ka jing long humble jing ini long kami but ka long ka ji kai ngiru kumno ba wala ngi yo ka ige ga nam ka buram no ka naru ka ka jing sorit ka di ben ne ba ka di ben dan ngi but ngi community ba ka ni ka jing yo nam jing i kan long ka kan long ka nuksa namata kibi nong song snong jungi badru kum jo igar jat bentri jungi hi brok away batang sian dungi la pun kup nami we kuna samla jungi ba long ba ar ni ka class 12 exam but ngim but sian ru ngin pun kup buram namata jungi ru kum ka we ni long kami bala wara ai kana ma buram namata ka snong ka taw jungi ina ban su thu ba jing don jong in kumi jing kong su pasa la se de usnya ya snong plam bi so khnya u ai sunyang ba kong su pasa ila yo ta hak snong i council bi pasa khamtam i dei be ni ki belong no kumi nong aikitin ni nong i advisor mu chu ono nam tang ni ka namang ngi dan ni ka senglong kumi jo ka apo darbar snong ga jungi bi dei ni be na ki ba ju barbor hi ba ju ai advice ni be lam lenti but ki senglong kumi jungi hang ni ru ba dan kanu ka yuru kan kong e kin kan ma ba i di ben dan nang man i marba ki advice ba i ami gde ki ba song kun bat ki ba da so i hap sha hadu kata but kani ka pen pau hi ka jing yar ba ka jing start ka jong ini long kami jong i tengi la su ito sunyang de ndai kunu pin yo i ba kunu kum ka snong kan puida ya ki samla jong ka snong kam tam hani ka juk om tang i ka perthai jong social media ka perthai jong ka jakha sungman ba ki khun samla jingi tang kidan ba na yeng ka jilong jiman jong ki kilom koi sabar kilom koi to ka sinjam jong snong lamba jing yo jong pi ko soli ko sa
takadaw kan nga sa ong kumikong silbi pasa kemudian kam kalong ba kamtam gi kon samla jungi ti gidi bentip de ke iko contribution ke jungi nam ta ka jat bendri ko jungi i de ting teng teng ni la sia pet palat ini gi breu gi ba na western countries na ni tip lu chang jungi ba ar khat ngi tip lut ki breu na po ri phareng ngi tip lut ba ar khat gi ba keleng ke partai bun sin ga bo susi da bingim tip da ki breu la jong da ki bala contribute kat noi ga ri ba ga jat bendri jungi ka bo susi e di kata ka ba ha terai le jong ha ying le jong ngim tip ringi tip do ka partai ba ko wei tengah kentu ki kun samla jungi kam tam e ba sngo ba hoj kam don e kata la da pi tip e kata ka jing yar ga jung yu ju ki ba pin tip ki ki ba sabar ju ka ri ba ka jungi tang man rei nung kong e la da ngi klet ya ki contributors la ni ki ba ya ka culture ka jungi kum ka jat bendri hi ta kamut kam don jung mun toy ila ngi tip do ka partai ba ko wei nung kong e hing dei mun tip culture le jong but i council bi pasa i di we bri wa propagate bai ka culture jung i hasi un kum tangi don kam hi ban tip sepang jung i ga mun kong e ngi di ban tip i ka contribution ka jung i but abang i tip i ka contribution ka jung i pada at same time also in tip ru ya ka culture jung i ka ri khasi but jantiar kum jo namar bale ba ting teng ni klet no ya ka culture le jong namar ting teng ni la su start plat ni la tip lu ka partai ber ko ni klet no ya ka culture le jong ni pin pe gijat benriu hi ki ba roy agni ka partai kanu no jat benriu pin pe Japanese ne pin pe gini ni jat benriu nung kong e ki tip shoi ka culture le jong bat ki sa tip ya ka culture bat ya ka man jong ki wi ba phi la ba ka iko kwan de lang ju phi kum phi yang snong ha bre ba ki kam snyang jang I kong sa ka kubor ke jong long tang kan ko wei mi la wara ni ka buram ki wi la don ki wi ba wara buram ke snong jungi to ai be ni role model jongi pi teng teng ni ke role model jungi ni pe bakala ni pe yutu na ba long ngalong ngam kwa ban ong tam ngalong teng teng ni pe bakala ki role model jungi te to ai be kini ki break ba wara ka buram ke snong ka thao mong e tanga ka puli ka dangle mong e tanga bang ki nyo ki second first division na ki ta ni bun ki kom ta ai bi ni ki briu ki bora ta ka buram la ni ki briu bla la ne chief sha ai bi long role model nam ta ka jing im go jongi bo chakman knang ba rangi pelong ki role model te ngiru ngi la ban roi kum ju bia